Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka rep ka riang bad Horticulture, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, ka la pynlong ïa ka jingïalang bad ka tnat ka koit ka khiah ka rep ka riang bad Horticulture, ka tnat research jong baroh ar ki district kiba ha Jaintia Hills ha ka conference room jong ka shlem treikam ka Soil and Water Conservation kaba ha Mihmyntdu, West Jaintia Hills, na ka bynta ban ïamir jingmut lang halor ka jingkoit jingkhiah bad ruh ban bishar bniah ha kaba ïadei bad ki projek ha kine ki district. Ka Dr. Ampareen ka la pynlong ruh ïa ka jingïalang bad ki MLA, ki medical officer na ka bynta ban ïamir jingmut lang halor ka koit ka khiah. Ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki nongtrei jong ka koit ka khiah khnang ban sngewthuh ïa ka jinglong jingman ha ka rukom ai jingsumar ïa ki nongpang. Hadien ka Kong Lyngdoh ka la shong jingïalang ruh bad ki officer ka tnat Horticulture, Agriculture bad Research District and Local Research Station bad Laboratory jong baroh ar ki district na ka bynta ban pynïaid beit ïa baroh ki projek ha kine ki district.